of a better tomorrow. Ka Education Committee jong ka Seiñraij Jowai hynnin ka sngi ka la pynlong ïa ka program ai jingtip kaba shi sngi na ka bynta ki nonghikai skul halor ka jingdonkam jong ka National Education Policy 2020 ha Lumpyrdi, Ïongpiah. Ki nonghikai skul na ki skul bapher bapher ki la wan ban ïashim bynta lang ha kane ka program. U nongpynïaid ïa kane ka program u Dr. Raj Kumar, uba dei u principal jong ka JNV Rymbai, East Jaintia Hills, u la pyntip ha ki nongshim bynta ba ka ri India ka la pule bniah ïa ka NEP ha u snem 1968, 1986 bad 2020, da ka jingthmu ban wanrah ïa ka pule puthi kaba kham bha na ka bynta ki khynnah pule. U la bynrap ruh ba katkum ka NEP 2020, ki nonghikai kin sa kham laitluid ban jied ïa ki rukom hikai jong ki, ban ailad ïa ki ban hikai ïa ki khynnah pule ha ka rukom kaba kham bha shuh shuh. Hadien ba la mih ka jingpynbna na ka Balang Katholik ka